Ni dia pahat nga Syaga gospel jong Matthias kalong bagyo Kadakot ka ba artways Adu kadakot ka ba artula The book of Matthew chapter 7 verse Ngan puli kadakot ka ba artway du artulai. Let me read verses 21 to verses 23. Right? I'll read kasi Amu briu baro Ubaong hanga Atray Uban yolek hapo kahima kipneng Andai utakai ni balik ya kamon ukpa jonga ubah habneng. Shibun kini ong hanga haga tagasni atrai ngingim shimle lap haga kerteng jomi ngingim shimle be no ikiksu haga kerteng jomi ngingim shimle le shibun ikamba arwa haga kerteng jomi the khot ka baat pulai ke beri stunning statement from our Lord verse 23. Anda komta tingaru ngan ong prasyaki ngamju itu Yefi. In English translation it says, I never, okay? The word never there. Ngamju la itu yefi, kilik no nanga pi kiba jutre paman. This is the ending section, okay? On the long sermon that Jesus preached on the mount, right? We call this sermon on the mount, right? Right from chapter 5. Ini gani lalu kalong kebesan kadai ka jingelap ka bejrong bah ka jong Jesus Christ. Halo lum ka ba ukuran lalu kalong kebesan kalong benriu hadu kalong kebanyo. 5 to 6 and verse 7. Now he come to the climax, okay? The ending on this long sermon. Upoi ha kata ka benta ka ba khadu. It takes almost 3 chapters. Kalau kumbak wai teli kelenong. But mentah upoi haga benta ka bakhadu. Haga ba umaham yang badengi. He give us a very what? Serious warning to the church, to us today. Sekebalang bat sengiro ha kini. Shua bangin ya, bangin poi si kalong banyak. Before we come to chapter 7 and verse 21 to 23, we'll go to chapter 5. Inlet sekal nong kebesan, coba ngin poi ke dekat ke ba arpoi du arpulai, ngin let sekal nong kebesan ke dekat ke ba arpo. Okay, chapter 5 and verse 20. And before we read this verse, shua bangin puli ke ni nong. As you go through chapter 5, dalam inlet ling ba kalong kebesan pulilut borok we haying, and then chapter 6 Barang kawai haying bakal nong banyo pini yang tu bau jisu ubu yang katakan standar, okay? He said what? The divine standard of his kingdom. Ia kata standard haga badai bat kahima ka jongu. Ngitip begini kawai. Jesus is the king of heaven, right? Udah usim juga beneng. And as the king, he has certain principles, alright? Udan dikatakan ni ki principle. Hakaba ukwa nangi kibangen that he demands from the disciples to obey before they enter the kingdom of heaven. Shua bakin let sagay sya kahima jono ka jongublay. So in study menta chapter 5 and verse 20s. Okay, what are those principles that the Lord demanded from the believers? Those who desire to enter the kingdom of God. So we'll read in puli menta ya kalong kebesan dekat ke baarfau. Okay, yang le penga menta kalong kebesan naba ngong happy balada ka hok jongpi kam dalong ke ba kham palat sikat dei ya ka jongki nong tho bagi farisi pina me rung setia hagai ha kahima. Your righteousness does not exceed the righteousness of the Pharisees, you will not enter the kingdom of heaven. That is so clear from the text. Okay, kalau kau bersyai, nagaktiin ka jong ublay. Nagaktiin ka jong ublay. So the question we need to ask, kajingkali ka bangin kali menta, how righteous are the Pharisees? Dene, hado katmo kilong ibahok ye gini, ki Pharisees bat kinong to. Kabaning ko. Righteous as man could get on his own term. Kajing hok kajong ki kalong kepala palat hadu kata-kata. Hak kajing snow tu kajong ubriu. Tadi kabaning kau. Kakung kajing snow tu kajong ubriu. Lap nong no. Kajing hok kajong ki Pharisees kalong kepala palat hadu kata-kata. Hak kajing pet jong ubriu. And they have reached the epitome of human achievement. Kamu kila poi hadu te ulo mo bah jarong tam. Hak kata kajing
la ka jongki bat pendam yang kamram kom Gibril kilong Gibril ki bala kerni ba hakaniam garukom obsessed with religious function and duty bala bangi na jor ki Pharisee bat ngi ngasang ngim long ye dene ngim long ye la ngi na jor yang ngi ba ki Pharisee ngim long ye Pilong, when we compare ourselves with the Pharisees, we are nothing, right? If you talk about fasting, I think friends fang kisah cingit kampun pada ni. Ada fin kren ni kecing ais ngubah, cing ais ni like giving alms. They give more than us. If you talk about praying, I think kren cepang kecing duai ke Pharisees, kiduai kam no adultery. Kim dan kanong kecing yang kaba kenriang nakar kom songkha songman. Nangta, they don't murder people. Kim Jupnya bro. They don't do anything. Okay, from the sides that defame the standard in the society. Okay, Kim Jule gano kaba penjabur rom ekor kom jungki haka lang kasalang. So when we compare Pharisee and us, we are nothing. Okay, adang bat ni nimlong ye. Kilong sisa Gibril kiberunia. Okay, they are exceedingly righteous. Kilong gibahok adu kata-kata gajing pet jeng Gibril. Tangba haga ni kalong gebesan ni siang ni. Baka jing diman jauh Chris kalong palat bani kahok jeng Pharisees. Okay, the way Christ demand, he said what? If your righteousness does not exceed the righteousness of the Pharisees, you will not what? Enter the kingdom of heaven. I mean, seriously, it is not easy. Kalong kabam sok ban banong ba ladang kahok jongi kampalat pani kahok jongi Pharisee nginem yo ya ke hima ke jang play. So we understand now ki Pharisee gelong ki bahok kata-kata. They are exceedingly righteous. Comparing us and Pharisee, we are nothing. But Christ demand more than that. Now Christ pat ukwa ke palat ban ya ke. Verse 20 Matius san arbau Nabag ong ngapi bala kahok jong pi kam dalong ga bakampalat shikade yiki jong ginong tho baki Pharisee pinam yorung satya ge aga hima kibne. Chapter 5 and verse 48. Again we'll read there. Namar kata finyalong gi bajanai kumbau pa jong pi ubah beneng ulong kumno ubah janai. Now the standard is going up again. Namal kata, you be perfect as your Father in heaven also what? Perfect. Again, the standard is going up, right? He said, if your righteousness doesn't exceed the righteousness of the Pharisees and scribes, you will not enter the kingdom of heaven. Now he raised up the standard now. If you are not perfect like your Father in heaven, then you will not enter the kingdom of heaven. Kimlong kibajanai kumalong kupahab neng nemi orang gay ke hima saulai. So kajing kali kalong hatu ngilap long janai no. Tarik banding kau ngimlap long kibajanai kajing kali kalong. Let me ask the question: how perfect is our heavenly Father in heaven? Perfect means perfect, right? Our God is perfect. There is no speck of sin, right, in the character of God. Because why? It is holy. Kamna kawero kapop hau blay jongi. Nama ulong no, ulong uba kod, ulong uba janai. So you have to face the facts. Sakali gasta. You have to face the fact. Okay? You have ban snutu ikan ikan ciusya. Bangim la ban long kibajanai kombolong kupa jongi ubahanan. We can't be perfect. Ask our heavenly Father there in heaven is perfect. We just can. Ni dam la belong kibajanai kombol blay long ubajanai. Ublay do blay, ubriu de ubriu. God is God and man is man. Why Jesus raised the standard this much? Balai bau Jesus raise seker komem Kristan hadu kene kene. Wong ladang kahok jom vi kam palat bani ki Pharisee baik nam tho film yo lagi ke hima ji ke play. Kebaar wong pat lala film long ki bajanai kumbolong kpa jong yu bahab neng. Then also you will not enter what? The kingdom of heaven. Film rung seka hima ka jong ublay. Ni tip mentap ublay do ublay ubriu de ubriu de na. Nyum lak banu jol ba ka jeng ko jong ublay. Balai bau Jesus wong kum ne. Okay, go with me. Why he said like this? Go with me in the book of Matthew chapter 5 and verse 3. Balai
urai kan ka standar kan ni na ka daw khnang ba ki kristan kin duai ni ki jin duai de ko ka balai sok ki baduk hagai hakamen sin nama jok ki long gai ka hima ki beneng de ko ka ba sa sok ki ba snusi na ba on pentengan yeki sok ki ba than ba ki ba sliang ye ka na ba on pendap yeki sok ki ba snei na ba on snei you know yeki hakada khot ka balai pini yang tu kong sok ki baduk hagai hakamen sim nama jongki longai ka hima ka jong ublai kemut sok kita ke itu ya ke jingbang don jingkermen jongki nama ba kidang kam ya ke jingrap ka jong ublai. That's what in verse 3. These are the people who understand that the righteousness can make it. Hakada khot ka balai ki ki breu ki ba snong thu ba ka hok ka jongki kam la ba no jor ba ba ka hok ka jong ublai kom ta ka le kom no ki yam ki snong thu ye ka jing long jongki na khanang ba kin don kam ye ka jing rap jong ublai. They understand, they recognize that poor in the spiritual life seeking the help of God. What ye ka jing rap ka jong ublai thok ka ba sao sok ki ba snong si mon in English naba on pentengen yeki yam ke pop. Okay, mourning for sin and longing for God forgiveness and healing. That's what verse number 4. Okay, blessed are those who mourn for what? Mourn for the sins. Okay, yam nama ki pop ke jongi kenang ba ngin sliang ya ke jing ma ei ublai ba ke jing pen khia ka jong ublai. Blessed are those who are meek in spirit. Kamu kiba khen kampai kiwe ban ya ladi. Okay, kampai kiwe bat ban yiladi. Pada bagi nujor yiladi bat an ke jom lay kita bat ki ham lagi. Nak kata standar kaba standar jom lay ban ni ke hap chi hap. Bat bagi hap chi hap nak kata standar kaba ko jom lay ke pelongi bagi long ki mas nyoret akma jom lay. Bagi wa lagi ya ke jingis nei ka jong lay. Nang ta de ko ban verse 6. Kau kumne sok kibat ngan ba kibat sliang ni ka hok na ba on pendap yeki. Okay, kata kene kedekot ke ban riu ka bagum no kini gibriu kidai ke bagum no kiba long kom kinong krong kiba ap ya ka hok na ublei na ba kitip ba ka hok ke jongki kalong tangkas serdap jot hakmat jong no kmat jong ublei tangki serdap jot hakmat jong. They hunger for God righteousness, all right, because they know the righteousness, their merit, human works are just a filthy rag in the sight of the holy God. Vaka hok ka jong bre long tang ka sadap jara khma jong blai bakum ta ha ba ki nu jor ki always fall short ki ha pe na ka buram jong blai bakum ta ki sliang kum ki nong krong banwa ya kata ka hok ka. Go me to verse 8. You will understand chapter 7 very clearly when you understand that. Okay, let the khat pra manta san khat pra kong kum no juso kum na ba si sang ong api haban ta lek no kap neng ba ka kendo kat iwe dakret dan iwe iba kun kan dia na ka hukum inom lek no na kai ta anda on pendep baro. The law is still there. Kehukum, kejomublai, kadang don. Ia katakan standar. Kuah nangi kampat kelah. Bagi apa ini? The law is still there. The standard hasn't changed yet. And yet you must see how short you are. Kehukum kejomublai kadang don. Kajingkwa jomublai yang ni bagi ni nak kata burung jomublai kadang don. Bagi apa ni benta bakum no pan mangi kum kibriu jomublai bela jipanem bakum no bangim la ban poi ha kata ka standard ka boblai kwa yang bangin em. Nak kata dau ha kata khol ka balai ka pelong kibriu ki basu tu yang ni bakin tangan hakaman sim jongki bakin ya hakaman sim jongki bakin kwa ia kata ka hok ka jongoblai ha ka jingim ka jongki but kani this leave man with only two options kani ka i yo brio ki atliki option bo unjir ka baneng kong
Unim kajengim kat kom kamon jong u. Kat kom kanyam jong u. Nani unwan show blay kat kom kalenti jong u. Kami menta syaga gospel of Matthias mong banyo menta. Go with me to the book of Matthew 7, 12 and 13 and 14, okay? Ngin pait menta. Dekat kaba katlai katsa. Katlai katsa ga gospel jong Matthias nyo katlai katsa. To besot lengba ye ka kherdop ka bakhim. Alright? Na ba ka kaloi ka kherdop kay ka bajlan ro kay kalenti. Kabalam siya kabanjot. Bunro kibe besot na kata. Ne a kabakhim kata ka kherdop. A kabawitro kata ka lenti. Kabalam siya kabadim. A kilong kendiat ro kiba shem, you know. Iyaka. So ngiyang ni bo Jesus penkot ni ka sermon. We see here Jesus conclude the sermon by giving Upen kot ia ka sermon da ka boai, ia ka warning, seki senran, seki patba, bat seki runiam. Okay? Yang ilek menta. Kai ka warning ka boai. What are those warning that Jesus give to his disciples, to the crowd and to the religious people? Number one, he give 4 warning. Number one. Kidai banjit haprek atli ki kherdop. Kherdop ka bakhim, ba kherdop ka banu. Ka bakeloi. Kherdop ba khalai khatsa. Kabaan ka warning. Kidai ban usian pa. Yegi false prophet. Yegi nong ikai babakla. Dana. Hada khot ka bakhasan, hadu ka khot ka ba'arfel. The third warning he give, verse 21 to 23. 2 kinds of disciples. Dan arjat ki senran. False disciples and true disciples. Ki senran ki basisya, baki senran ki bam shisha. Baka basal ka warning gade 2 kinds of foundation. Verses 24 to 27. Atali ki nongrem bas hem, bak nongrem bam scam. Tengin pait mentaswa, ia kata khot bakhlai, hadu kata khot ka bakhatsa. Kai kani kalenti ka bakeloi. What is this broad way? Okay? According to verse 13 and verse 14. Kani kalenti ka bakeloi, kani broad way, kadai kaniam kabawat ya kacik itu kacang ubri. Benar? It's a religion that seek the approval of men, not God's way. Okay? Kamdai kalenti ke jong ubri, ba kalenti ke jong. Kamdai kalenti jong ubri, negai kalenti jong ubri. That is the broad way. Number 2, kadai kaniam kapapencong nongrem ha ka jingle jong ubri, bat aka hok ka jong ubri. Okay? Kadai it is a religion that based on man achievement, merit and righteousness. That is the broad way. Kabalai. Kadai kalenti jong ki Pharisee bat ki scribe. It is the way of the Pharisees and the scribe. Bat ro sakitu baro ki perkhat bakila banyo ye ka jipenem dat kam babha jongki. Okay? And to all those who think that they can earn salvation by their good works. Okay? By their good work. That is why he bring in the Pharisees in verse 20 to the 5 and then verse 38 comparing us with God. Okay? Nakada wan ra ki Pharisee hakada khot ba afo beneng la pule. Ba wan ra lo ye ka level ba ublay. Ha bangin job ba ki brio ki Pharisee kam bha ba ngi. Ha bangin job ublay don Pharisee don gentle. Barok ni hap no na ka buram jong ublay. Barok ni la pop, barok ni la hap na ngai. Na ka buram ka jong ublay. Kamu no Bali play ni, orang yang kaya fikat no kan nuru, nganang fall short by nagai, nak righteousness ka jong oblay, nganang long baca na ya kemal jong oblay. Nak nak down, I will not be perfect. You know when you compare me with God, even after I preach so much for you, you can still see me fall short always. Okay, and that is why I have to enter through the narrow gate. Nak down, uji suang, itaran nujuan baru play, pinah baru. But hadu kan no fille banu jor bo play poi pinam la lano ro onda pi yap ro pinam la banu jor ba ka jing khoi jong bo play dene na ka ta dau uji su kai ni bangin rung lang ba ka kharap ka bakem kai ka ta kharap ka bakem ngin se pai ka chan mi. Amen. So you need to understand the text so that you will throw all man's religion aside but goes to what God ways. Okay, go to the book of Luke 18.
I want you to get this message. I want you to get this message. This is a very, very important message. This is very, very important message because we have come into an age where people have what? Denied the gospel of Christ totally, okay? They have denied the gospel of Christ. But what is that gospel of Christ? You are saved by grace through faith alone in Christ alone. They have denied that completely. La peneming ide kejingai Christ, the kejingai hi badano how crazy. Deny. Boleh nama ba? They based on their righteous work, okay? La pensionong remiki hagai. So let's see one example. Luke 18 and verse 10. Okay, kalau kau long kau berkat pra, kalau kau pergi nuksta. Angot Gabriel kila lekeu sekat temple banduai. Uai uparisi uai paluai. Unong krong. Utau parisi boleh yang ulah duai. Halade kumni. Au blay ngangu yeme bangam long kum kiwe Gabriel. See, he tried to justify himself before man. Again, I will remind you. Jesus said in Matthew 5:20, he said what? If your righteousness does not exceed the righteousness of the Pharisee, right? You cannot enter the kingdom of heaven. So now you understand here. But these Pharisees, they try to justify themselves. Suddenly, I come out to Gabriel. Come no. Nim long kum kiwe Gabriel. You in kamu kihok si siapa ni? Harga jingle jom kis. Ngap. Number one. Kibas kihok no. Au blay ngangu yeme bangam long kum kiwe Gabriel. Kibas siam dah kabor. Kiba mahok. Kiba kelem. Lemne kum une nong krong ru. Nong krong udana senda jauh ni Farisi. Udawai dah berkondem ni nong krong ru. Hok berkata. Ngasak jingin asin cita yo. Hadam Gabriel kebakum kini. Ngasak jingin kan no. Asin. So this Pharisees here. Ngasak jingin asin cita udah mention kan sih asin cita yo ngai ka basipo hi udah mention nagi baro katba ngadon wong kau bakal lipat. See the contrast between two men in verse 13. But contrast Henry utam nong krong udah yang na jengai nuang wat taman kme talaki kemat chabneng hendak ulai tha pelak sadam udah ong boleh menurut hasil chabneng. Namar ba adam berdua yang tak jeng ya. Ngam ju kelem ngam jelam mungkin we ngam ju tu benar. Ngajar singit unong kram apa yang soto ngam ju le gini jike baro. Ulas orang baru kata-kata. Hendai ulai tha pilih sedang mudong. Au blay to is naya ngau bapop. That's what gang. Matthew 5 verse 3 verse 4 verse 5. Blessed are the poor in spirit. Long melakukan kui kita kiba dok akan mensing. Kiba soto baki long kiba danjeng kreman kau jeng oblay. Naba jom kilong gay kahima kacang oblay. Amen. Bisa soto ini. Okay. Oblay tu is naya ngau bapop. Ngau happy. Bau ni ulai herpat sikayek oblaksan. Wei unong krong. Kau Pharisee ulai kemno ublarem. Because why? He went before the holy God. Ulai kemat jong oblay bakoi. Dah kabara ikam babha ki jong. Ikam babha jong itu tangkis jok kemat jong. Nama what? Ikam babha jong itu lapin sendiri lagi. Dah kapop. Lapam kruin dah kapop. Even our good deeds is marred by. That is why. Naga tak down. Ni ulai ciing ularem kat ba uai pat ubong ablay snay yang au nombok ulai dekat ka cipingsan ka jang ublay. So let yang manga Matthew long besar. Let mengas ke Gospel Matthew sebentar. Go back to Matthew, the book of Matthew chapter 7 and verse 13. Bila page bentar ni ke Broadway. Dan ke Broadway ke ni ke peningkong. Kadai kan yam ke bawah dia ke cipingsan jang ubriu om dia ke cipingsan ka kum kal ti ublay. That is number one. Number two, the Broadway is the religion. Kadai kan yam ke pingsan haka jingle jang ubriu haka hok jang ubriu. Kadai kan lendi je Pharisees jang nam tho ba kita barok ba perkat ba gila ben le je hima ga jang ublay da ka lendi jang ki pada kamba bhai ga jang ki. Ta kadai kan lendi ke ba kelu, okay? Kalti ke ba khempat. Kabailam se ke dengan pulih yang ni. Kau ni kau berkat sah. Hendai aga bakem kata kerdop, aga bawin root kaba kata kalanti kaba lam syakabat im, aki long kendiat root kaba lam no, kiba syam ya ka. Kai kata kalanti kaba kem, kata kalanti jom kita kawan rengkat ke daknot kaba luan, okay? That is the narrow way. Kawan rengkat ke the narrow way is the way of those who come with a broken heart. That is the narrow way. Kata kalanti ke bakem kata kalanti jong kita bawan cublay rengkat ke daknot ke baluet. Nanta
Kebawan syau blay dah ka bakitip ba bakim la banyo ka hima ka jangu blay dala ka mon subha ne da ka lenti ki jongki. So number 2, what is another way? It is the way of those who come to God with a broken heart or a contrite spirit. And number 2, they are the one who realize and know they can't make it by their own righteousness, but depends on God righteousness. Kita ki baki ong gitu ngimla da ka hok ka jangi pen ban ngisani agai ha ka hok ka jangu blay. Kibong kum ni ngamla ban sumar ka hukum ka jangu blay. Ngamla ban yen nujor ba kata ka standar ka blay o yang abang anim. Ngamla ban im ka kum ka hok ka jonga. Ngamla ban long janai ka bolong blay. Ya rap yang ablay. Kita kade ganti ka bakim. Okay, kibakum kini kibriu kibret jadi ha ka jingis nei ka jangu kres. Kibakum kini kibriu kibret jadi ha ka jingis nei pet show blay ni sutu bangim la man sumar ka hukum ka jong blay ha bangi pet show blay ni sutu bangim la ban jo ba kata ka jing kwa ka jong blay bangin im ka kom ba kwa ngi bangin im ha bangi pet show blay ki sutu sisa bagi long gibre ki bang ko ngo hala ka ski ngim la long janai ka ba blay long go ba janai nak ka da bangi sutu ya kata ka dur ka jing long ka jongi hala ka ski ni samno ka kwa ban buran la de ha kai ha ka jing snai ka jong chris nama ha ka jing snai u chris don ka hok u chris ka ba wan ban pechat bo ngi bangin im ka burong ka jong blay kat bang inang ong banga nga kata ka jis nai gudang nang jingai ningi ne kat bang inang ong ngamla trai de ka bo nga ngamla trai de ka jingle jonga ngamla trai ben suma de ka anjome ngamla belong janai ka malang me trai de hang ta ka ngin samare syukres ngin mare shalade. Okay, bang inang mare syuknyam ka ka ngin mare syukres balai ka long ka bae tengilip pe yang ni khoi ka ni ko kom ni. Andai ka bakem ka da kherdop ka bawet ro kata kalanti ka balam si ka badim kalong kendiat ro ye kita ki besyam balik kalong ka bae ka benengkong kalong ka bae namar ba ubriu udang ka bani thu shwa ye ka jing bamla ka jung ta de na kalong ka bae mo. Why is hard? Because man need to recognize their his or her own inability. Berium langsung tadi penem tadi. Kata kalau ganti ke bae. Lagi nanti ke persai kalau besok. Lagi ganti jom lagi ni lagi bagi langsung penem. Iya lagi. Komta kalau ganti ke bae. Our inability. Number 2. Namang yaman peniap no ia kajing singau serong. Kata kedai nak kalau ganti ke bae. Kalau ganti ke bae. Namang yaman wat ia ka dekat downward baru. Kebong ketin jom lagi jutang ke berem. Wat ia utrai tekat ba. Udang don hajan jongfi. What you try to fin sa sham you. Kata kadai ka jing ong jo keting ka jong blai ha ka jutang ka berim. Ka persai ka wa de ka bakum ka de galti. Ka persai ka wa de galti ka besuk. Bangan chulong kristan tang bolong lang ki we. Tang ma chulong ro khala ka balang. Hene ke dam siu tu we. Halu ka no ki long ki briu. Ki bom dan jing kerman chua ka man jong blai. Dene. Naga ka daw for them is okay. Let me be a Christian, but they never thought once how they are in front of the most holy God. Long hakmat jangu blay. Ada bin sutu kum fi long hakmat jangu blay. Pertama sutu before I even become a Christian. Shua ba long Kristen. Na ba sutu ka jing bom la ka jonga. Ye ka jing bom don jing kerman jonga. Ye ka jing bom la jonga long kum long blay. Na ka da sa ba sutu ka jing bom don jing kerman ka men slim jonga. Na sa ba sliang ka ba ka hok ka jonga ka ba serap jonga hakmat jangu blay. Deyang ni kai ngan sawan ni ka ba khampa. Ba ka berkhamba kadon hakading sna jong Jesus Christ. Bagai berkhamba kadon hakading sna jong u Jesus. Kalong ga bae namar ki hok ke jongi kim don dor hakmat jong blai ubai chana. Kom boong po rom lai for lai barok na lepop bangladol ne ka buron ka jong blai. Dan bawa you blay dan awiru dan mabha dan awiru barok ngila sakmano na barok ngila lepop bang nadul ya ka purom ka blay wala ka hok ka jungiru lapam kuin de ka pop na kada nimdan jing kerman shu na kaliang ka jungi tukum tangi de pet mentapat hakada ka ba arway panang ni jisu ang ka khalai to besut lang ba ka khadok ka bakem ka bot mau long kan lenti ka jing empat ka jing sau kran cha phangila de yang ni I am that gate, I am that only gate. If you want to become a Christian, you have to enter through the cross. Like come and rung belong to start yang rung lung ba ka ding now Chris belong ngalong Yesu ye na try. I am a dead sinner. Ngalong mo nang pop try. No one should believe now Chris, but I can ding now Chris
him by any other ways. Pimla balong Kristan daga barung deki wei pat kilenti dan kibring barung Kristan namar email long Kristan dan kibring Kristan namar ba barabaro along Kristan ngal along Kristan lang rene dan kibring Kristan namar ba kidong kam lom jentep kidong kam certificate kidong kam komni kidong kam komtai nyemla balong Kristan daga lenti balong Kristan ni haben rung lumba ka khodok ka bakem kata ka dege kadik na jong u Jesus Christ. Baban let cakadik now Chris dengkam bani tu shuang ilong ki ay kemang jingu blay kenang bangin wa de kay yika hok ka bano Chris baban shani ah ka ay ka ba ulay Allah jika adik na lem kom ta ngem don jingkarman tu ka ba at way ba fulai sebentar nilai poin sudah ka ba amu bri boro bong gumno hai nga kom no atrai ubanyolai hai hapo ka hima ki blank. Not everybody will say Lord, right? Will enter the kingdom of heaven. The great plague ka klam ka bakhrautam ha ka jingen Kristan ha kini kismi kadai ka jinglong Kristan klem ka jingchisha. The greatest plague of today Christianity is this: Christianity without reality. That is the greatest plague. Kata kadai ka khlam ka bajurba po ka jinglong Kristan ki si kadai ka jinglong Kristan klem kai ka jingshisha. They say that they are Christian, but they have no affection for Christ. Yang magilong ke Kristan, tama kim don ni kata ka donut ka ba I na ka bantau trai dene. They perform all the external ritual. Ki pendep ya baro ketikin nyam rukom ki basaba. Kata internally, whereas internally they have no affection for the Savior. Kim don ni ka jing I ya ulong. It's like you today, coming to church, listening to sermon, singing song, do all kind of things. But in the reality within you, you have no what? Love or affection whatsoever for the Savior. Kumulongi ni ka step. You want saying money, you want jing wai, you snap ten jing ublay din yan. Nantang you wai jam ak ma jing ublay. Tem kita kat ba? Hakaba shapo hi. Nimdon kan ko ka jing I. You know. That is the greatest plague. Lebenga Matthias katsalan no. Matthias katsalan no. Khabar. My friend, I want to finish this sermon. I want to complete this sermon. Naku akan pendep dia ketika sermon. Kalau kebarengkam haru kata-kata. Kini Gibril kiwan hajan jonga. Read in your English Bible, okay? Kini Gibril kiwan hajan jonga, okay? Daga sentur jongki bagi borominga dege kirmiang sentur jongki henrai ka dono jongki kalong kumno ka jingai naga. You see there? Hine ma to khot ka ba kalong ka khasan Matthias ka obra. They worship me with their lips, whereas their heart is away and far from me. So if you go back to Matthew, the book of Matthew chapter 7, rằng lấy biang the gospel of Matthias, kalong ban nhiều. Jisu maham ya ke jinglong sanran ke basisha. He's giving a warning of what? Being a true disciples. Are you true disciples or not? That's what he wants you. Kata kadi maham, hatu filong na yam ka sanran ke basisha. Lepas kerja way mentanya way. Omu beriu boong hanga atra kabukum no. Nakaliang jong nong pedim jong ihi tangka verbal profession tangka jing pla nak semua cerita jongi kam don dor setia hau. Kalong gaji susah dan bangilong ki Kristan nama bangila pai syukris. Baci sin bangila pai syukris ngila ong bangila ngek yau Jesus Christ haka dono jongi kani bandonro ka jing penpau ya ka jing long ka basisha bangi i Christ bangi kwaro bandon ka jing dei ka ba em badu bat ban pendam lon ilade haka mon ka jangu.
Yes, we became Christian by saying what? We believe in our Lord and Savior Jesus Christ. Yes? But the next step is this. Yes, you have done the profession, but you have to demonstrate the real evidence that you love Christ and obey His will. Next step, เป็นเป้ายิ่งกันจริงชิชาหากกันจริงเอ็มจงฟีได้ตั้งกับบังอีกแกรนตะกี้เป็นเป้ายิ่งกินตะกี้สักขี้กี่บัดเดียงบางเลยโยยากาจริงเปลี่ยนแต่กับบังอีอยู่บัดดังเป็นดำรถหากำมันกาจงกูเดี๋ยวข้อกับบาร์ห่วยkini kita beri bawang antara kita bangit belai dah. Kita bangit belai. Are they atheists? No. They are people who believe in God. Dan ya. Kita atheists, kita bangit belai. Kita Kristen. They are Christian. He is talking to Christian today. Ukraine Kristen kita kisni. Kita atrai. Uji suang kamno, kita yang let sekai hima ke jong oblay, day tang kita balik kamno, kita balik ya kamon ka jong oblay. Pinpai bengar kandia chadin, hakata kau kekasan juga long banyo. If you go back to verse 15 and verse 7, in chapter 7 verse 15. Jesus is warning about the false prophet. Ujisu ulamaham hagi bedai bat kinong itu lupa ba lamler. Kini kita itu lupa ba lamler kin sawan banyalap yang gospel babakala. Nakada long kinong itu lupa kabno kiba lamler. Because this false prophet will come and preach the false gospel. All right? That is why they are called false prophet and false teacher. False teacher will produce false gospel. False teacher will preach false gospel, and false gospel will produce false convert. Kinoi kai babakla, kinyalap di ke gospel babakla. Ke gospel babakla kamla ban pendem yang ni, kas pemi igi. Ya di bangai, ki bempat ma sai grace, okay. Haka jingim jongki. So the church today is filled with people like that. They think they are Christian, but they aren't Christian. Kepalang ngisi kedap nak kibri kebekum kini. Kibong bagi day ke Kristen, hai ka jingsyah, kim day ke Kristen. They never desire to do God's will. Kim just liang belai ke manjung belai. Kim ko bayam ke pertai. They live exactly like the world. Kim ko bayam ke pertai. They love the world. Kim ju pertai. Bani ke bayam ju belai. They never desire Christ. Kim just liang you Christ. Kim liang you ke pertai. They love sin. Kim ju ke pop. They desire to sin. Kita kuah belai pop. When they sin, they don't repent. Haba kile pop ro kim ju kelab mo they are happy doing and living that lifestyle. Kilong ke bakmen ban em ke bakum kata ka chinya. Hada ka balang kam tap ka bakum ni ni. It's not the church filled with people like this who think they are Christian but they aren't Christian. They have no affection for Christ. Kim dan kanu ka ching siang bakin ie yo Christ ban pen so pharo yo ha ki ban ta pharok dai ne. Kani kedai kapok kebashir kai jong kecik arsam. This is a terrible sin of hypocrisy. We think we know Christ. Ni berkat bagi tik Christ kapag kajikim jong ikalong mar persyak bagamon gajangu. Mar persyak bagai bagamon. Contrary to His will. We think we know Christ, but our life is contrary to His will. So go back to verse 21. Lebih yang ada khot kabah aku inyo. Ombaro ubong nga atra kelak clear ne kelak clear. This is a clear statement. Not all who say Lord Lord will go to heaven, right? It is a clear statement. Kadai statement kebalak ombaro kibong tumno atra kemen omban kibolong Kristen kinyorong sa kaimang ka joblay. That's it. Kata kelak clear. Not everybody who sin within the church will finally enter the kingdom of God. Kita syong ke ying mani, kita kam ke di Kristen, kita don ni ka certificate Kristen ST, whatever certificate, kin yo ke imaga jog blai. Not all. Right? Not all. Listen to the preaching. Listen to the word of God. I pray that the Holy Spirit will pierce your heart. Nga duwai mo man sayo blai, untuk nak ikidono jog fiban kali. Hato nga day ni em utaw priu bakam bau di Kristen ubak kau nguroy kamon gajong pa. Am I
really a Christian? Am I really born again? If yes, do you obey the will of the Father or not? Banrung sa kahima ka jong Chris habrung lang baga kardab ka. In English, to enter to Christ's kingdom is through the entering of the narrow gate. What's that narrow gate? Kaya katakan, He is Christ Himself. kakadab ka bakim, kaongro kalanti ko no, kabakim. Kamong a narrow gate and a broad way, right? A narrow gate and a narrow way. Kakadab ka bakim, kalanti ko no, kabakim. Hadin mafilarong lang ba kakadab ka bakim? The next step is obedience. Hadin mafilarong lang ba kakadab ka bakim? Kawait pa ka step agad yung ibu kusang ka nga chinko mo, yak amo anu Chris. That is the proof. Kumnungan timata, look here, I'll give you an example. How will I prove myself? Kumnungan penchisaya ni, para rumang ba, Chris, kabaga jingim jo na para ka persay, kalong kumalong ka persay. Is not that genuine sign. How will you prove, my brother, that you have entered through the narrow gate, whereby your life lived exactly like the world? That's why it is a hard way then. Narakada ka nikal tiga haban strip ye kapop then haban pendam ile hakma jo Chris haban kongo e kaman jongu haban pendam ile kaman jo pa haban pinso bahayu ala gasni. Go back verse 21. So the issue here, merely profession has no value in front of the Savior. Ita ijing kla da kasintor jongi de karma sintor imdan do rakmat unong penem. Hindai ka deka possession yo Chris. Merely profession is different from position. Kajikon kajingi yo Chris. Right? Because many who say Lord, Lord, they don't even have what? A regenerate heart. Bun ba gibang atra kim don wat tangi ka donon beliau ye gaji penem dene. They don't go through Christ. How will they get salvation? Give like bau Christ. Kum nu kin yo ka hok ka jongu dene. They still go their way. Their man-made religion, right? By my will, by my deeds. And yo ye gaji penem jo amde da ka ge bo Jisu le Allah jong ka din fna. Kiong try atra. Kibong tang try kidang tempat de gironia. Ndong try ka de ki ni ba. They are very orthodox. Okay, 2 times Lord. Kilangit bu Chris uluan agado, kilangit di kini bro. Kimdai ki etis, ane kimdai kajing nge kajong kiyo Chris, kari tanga kajing tip intellectual. Kamdai hage, hakajing don yu hagai, hakadon on jongi. Lafin kili po megali amenta, hato boro long Kristan, boro kenong no, milong Kristan. Kata kadai kam kai, ketika general testimony jongi babon, pin kelipat. Shisha fitim you Chris utu dona po jong fi kumno ka jingem jong fi saban keligi ka saban ka doubt like ka jingem ka jogi naman most of the people they only profess kishu po magitim you Chris ka ba ka jingem jogi ka mangong ka manju laban day pakimpat possess you Chris ha ka dono jongki kimpat don you Chris agay ha ka dono jongki maybe they don't even possess Christ in their heart. If I have money, listen, if I have money, I'll give you, not when you ask me. I'll give you, right? Money. If Christ is within you, lalu Christ na po jong fi, kan pen pau na em ye kajing long ka basyabat, Christ em po jong fi. Kumno fila ban ong bau kilangai you Christ ka kajing em jong fi ka long ka lang ka persay. It's not true. Kam long ka ba shisha. Lebih nga Matius pra adro kanda. Book of Matthew 8:29. Yeah, my brother, be patient with me. I want to finish this sermon. Hakmiru kile pertano gedong medan kam ayu batni ko Jisu ko dublai melawan shani menshua ka ayam pan penkordet yang kiksu itu you discuss intellectually, okay? Book of James 2:19. The book of James 2:19. Go me the book of James. Kesti jong Jacob kalong ba me mengai bau blai ulong way melong mele bhaken
kata kiksui ro kingai ba kisngo ayu kinyo ken kiksui kingai nem yo jisu kingai tama intellectual kisutep yo jisu tama kim yo ma de gai ye ke jisu don't bun ba ki lagi basutep don't make there are many people who know Christ but they are not saved. Okay, they know Christ, yeah, I will he came down to earth, right? They will explain you about what? Incarnation, crucifixion, and resurrection nicely. Kilam mataya fi sepang keciwan omreu Chris, sepang kecinya bu Chris, sepang keciwa jungu kilam mataya clearly. Makitip aga jabing, kat bah kat dono jong kimpat ma de gai. Ya ga jing pen em. Kani kalong ka jisha. Lebenga Titus al-Qasa. Titus Ubelai dino iladi na kabenta jungi. Bau nyosul spano yangi. Na ka jing mo barok. Babaon priko ya ladihi. Yau pailang belong kabenta kenti jonguhi. Ubasram yaki jingle baba. Underline there. Yaki jingle baba. Ngatep baki jingle baba kim penem yangi. Mila clear ni nakaboi ka Bible study se koi pa ka Bible di our good deeds cannot save us. Mila ada hikai kini. Hendrai ka jing penem ka bagi yo kadai da ka jingai da ka jingai how crazy. Dan ba ka ta ka jingen ka bagi yo si shano Chris ka pen mi ya ki so ba ha ka jingem jing Kristen. Ka pen mi ya ki so ba ba. Ka jingkeli galong hatu pi e ne em ban le ya ka mon ka jong blai. Number 1, Christian life is to believe. Kajing em Kristan kadi kajing em Kristan kabangili ban em. It is the life of God in the soul of man. Anguni Christ udana po jongi, but kani can manifest ya kajing em batma jongi how Christ. This will manifest our new life in who? In Christ. Kumki bangai Kristan beliau juga sipadem. Hatong ngidon em ka passion. Do we have passion to do God's will? Hatong ngidon em ka jing sliang jing terang banle ka mon jong oblai. Ka baan. Hatong ngidon em ka jing hem ban sumar ka hukum ka jong oblai, ka hukum Chris ka tien jong oblai. Ka balai. Hatong ngikloyan pendam dia ka mon jong u. Bat ka jing long try jong. If you ask, afin kili sibun ki Kristan, hatola kha arsin, boro-boro kenang ho yang ala kha arsin. Tambah ka jingim jongki, ka lifestyle is as evil as the world. Nek ka jingim jongki pat, kadai ka balong baman kum balong langka percaya. That does not prove that you are a genuine disciple. Kata kam penjisai fi filong kisenran ki basisha. Tulai bengabiang Matius mamahnyau mentangin ya akan dikepor. Nang bagin pendap ikan kubo ikan setiap. Nak kuat kena mengenai repeat shoot next week ikan keju kubo. Kau keba aku Shibun kini ong hanga kata kesni. Try. Ngin om shem yelap ya kerteng jome. Ngim cula be no. Ya keksut ya kerteng jome. Ngim cula le shibun ki kampak ro kerteng jome. Kini false prophet. These are false. Kini kita kinong itu lupa ki babakla, ki bapoin dia ke kam jongki, sekecing le jongki. Kumong itu apa kini kinong kai babakla? Ki point om show Chris agak kat jongki besar. Ki point ceke, syaki jingle jongki. But ki brio ki basong haka bakum gini kinong kai gisni. Onda ki lecture penengro ki selek manu Chris dong. Hey Chris, hatong lakai lah yang kersa dene. Hatong ngam semajigin show, hatong ngam simlak sajingin, hatong ngam simlak duai, hatong ngam simlak penbaptis, hatong ngam simlak simjikau terai. Kina mongru sikentin, ngayu ya me, nama la penemnya nga, dai ka dik na jome, bada ka hot jome, la pengksannya nga. Kina mongkum ta, they will never point to the cross, but they will point to their deeds. Sumutur fidei ubangai tane ka bangai ka basisha. Ladafi yang aga kat ka jong Jesus Christ but ladau ong ngam itu iafi. Semua nak jang kong kita aga kat jong Christ. Kana meja, tama semua nak inamong try pek ngalap. Pek ngalap su. Pek ngalap kum ni kum ta. Mong kum ta, nong kum nu. Try. Kun men be yang aga kat jome. Hamaga shania om shua ke jingla ke jonga amaka hok ke jonga ngasutu baga malak dali nega shania ke emile alo ke dikna ngate bangta try laping sanya ka hok jome ka wan hanga kumon try ben
kentai jangan lada fidei ke bangai ke besyafin ongkum ta ala fidei pa ka bangai ke bam shisha ka basyong hapo ki kijat jok ki false prophet bilang kamu hey kum ni bilang ya bangan mi ko ya haba ai la ba ka dei jome haba la khai ke stan ngale kum ni ngale kum dai false prophet will preach the false gospel, and the false gospel would not save men, and if does not save men, then it will produce false convert. Nangilap babakala, kinilap gospel babakala, gospel babakala kan empat em ni Gibril, apakah empat em ni Gibril kasih ni Gibril tu menai kibasisha. Sekian kamu dah kau kebaar wah, kipeng kesan hang ni, jauh kamu, atau ngem simla, ya tu lupa, dan ya, hagai, hagateng jome. Kemudian kita pendap hop hai kam ngam kam rokom jongki kabar hato ngim sim labe iksuit kamu kilong sukses ba ha kam ngam kam rokom jongki kabalai hato ngim selek kam ba ha garteng jome kamu kita ngi hem makin yam ki rokom ki jongki tang man ong e fi ha ka digapot nama pa ka teks ka katut na do ka khasan nama kiniro ki batai sa be ki false convert kamu ki bangai ki bang sisa la bandai ki false prophet Kamot ki kamba bakile ki sipen nang kam hak kateng jong Jesus Christ kat ba ka kam halandai ka de jing le jong soita kul fintep ye kene ile benga Matthew at Husawat way welcome almost to the end of the sermon okay go me to the book of Matthew 24:21 at Husawat way agar khoi ka ba at way kong gum ne Naba hanta ke kordet ba kalong kat kaba 4 julong hadu menengkong kapertai hadu mentaem lamne kan omlong syuru dekot kaba ar hosa naba ki kris lamler bat ki nang thu lupa lamle ken mi bat ken pen i kidak ki bakrao bat ke jing pela kat ban syukur lada la wadege ya ki bala ji fidam tu kinang kai bakla kinyalak gini melap ikaji sisya okey la bandai ru ke kam ke bakile kamle dah kabor jong ulai kile dah kabor jong sultan pedang banyalam baklai ki beri wat ki belajar ru sekai bom sisya so be careful ngap long kiba pek pedia bahai kini Judas ru ubek su Judas Iscariot he is one of the 12 then he cast out demons ubek iksu tang mau de khon jaga jingjot Wat nam berkat babaro ki buana kerteng utrai ki bele kamba ki na ublai la bandiru ki false prophet haka bojong setan banyalam bakla ki belajar jong ublai kadala kabala abanyara dengi ban pelajeng ini ki false prophet dai bangi tip ya kaktien ka jong ublai amen when we know God's word then that is the only protection for us from the false prophets and the false teachers Rangem te bek tin jong blay ngila hap lupa lebeng asas lo ni rung hepek biang ki e kini ki bale ka kate utrai ta kemde ka bo utrai ha ka bor fiksoi na ka dau ki nyalam baklaro ye ki briu jong blay la long ka bala sha ka bayap bat sha ka bapon bat kan penyap ru ki kinom la ngai scam nama utrai u yada ye la ki jong ni ka ba asas lo ni kalong ka ba ar Ra hadu kendangan pulis kabah 2 Thessalonians 2 and verse 8 onwards Onda kumta un penpau no yauta ubam nyo hukum ya bautra Jesu un penyap da kajing persat ke sintur jongu ba on pendam no thiau da kajing penpau kata kajing wan jongu utake yu ba kajing wan jongu kalong kabakum kajing trei jong sultan da kabor ba kidak khala ba kajing pelalam ler baro bada kajing syukur kajing bamhok baro na ka benta kita ki bejot na ba kim shim la priang ni kajing e kajing shisha ba on pen emeki dinamar kan ni ublai un pha yeki ya kajing trai kajing bakla ba ken nyet yeke ya ka kata ka dei bang i na ka tien ka jong ublai kamu kesawan ki noi ka bakla ke si ka khadu ki bale ka ba ha ka teng jong utrai tamam de utrai bale ki ubale ka ba de sultan banyalam baklai ki briu na ka jing shisha Lebih Matthias mendak the last point
kamu no day tang ba kadawang ni kam day tang inong itu lupa bakla kadawang ni berabo Kibriu ki bangop hagi gospel babakla day namar bagi kwa ban ngai angta nama makiro ki kwa ai kata naga daga daw ki hab haga bakum gini ki jengikai on deny ye gospel jong u Jesus Christ. Matthew, the book of Matthew 7 and verse 22. Shibul kina ong hanga kata kasni atroy yem shim lai la ba kateng jome yem shila be no iksu ya kateng jome yem shila le shibun kambaro kateng jome ki pingsan dek kam ke bakile akmat jong trai singap khabar fulai kong kumno agulai onda kumta tingaru ngan ong persyahaki ngam jula itu yifi khile no nanga phige ki ba ju trei paman namar kata onda kumta den hakabal phareng hakabal kasingong anda kumta kadi kapor bagin perkhat akan ikastem ada ukres omitu yangi kamentoy langin le ya ke hakajim jongi singapa. If Christ does not know us, it matters not what we do. Kalau Christ umitu yangi, kamanto iyerem, kaba ngi le. Wang ngamju itu yaki. Kira ki saud likintin, ki balang kamu perhat, haki bru ki besngap yak khubor joki. Skap hang ne. Ngi le jak jong tua. Ngi le engkat dak ji kibeliti kabeneng kan. Hasmat jo Christ. Kabeneng ka dik jonga. Kila kam genti lupa anu ka perthai. Mas nampai kaji Chris, terai, kita ngai ngui kedik na jobe, malah penem nyanyi, malah yang tahu jadi kita ong tentang kebawang kita uji berpau, bermain gila kau, ngalai lak, ngalai beksud, ngalai kampai, ngalai tengok jobe, I deserve, ngalang hok pendruk ngai, hak hima jobe, nene, kim keren sentiap tu sepang ngai kau jisu le Allah kedik na, jisu ong kau Kailan jonga namju itu yaki. Ketika ke last surprise, ketika jinkentet ke bakado, haba om don lasu banang menbej jenu. Ngasu tho ya kan jing tho kabala tho hapok kenro janggawi ke ying mani po lebek Germany kongkum ne jing tho you call me master but obey me not ki khot denga kenra ta phim ju kongu yanga kini ki nong itu lupa bakla bagi banget yang ni kini ki false disciples ro kim kongu yo try you call me light and see me not ki khot denga ka ujung sai le phim yi yanga. Number 3, you call me the way. You call dengan kalenti, tambah penjuya yang kata kalenti jonga. You call me life and live me not. You call dengan bangadai ujung im, tambah pimim nak kebentar jonga. You call me wise. You call dengan ubri yang ubastad, pimbut pat yang You call me eternal. You call dengan ubam jagot, hendai pim jua yang Singap orang kemana itu. And if I condemn you, blame me not. Tadang ngafenrem ya fi. Wat nam keno yang depart from me kadek kentien kendriak nanga kai kentien jong kajing kordet wu kai kentien jong kajing kordet kepada ki hajar nam ki millions nam kabam don chu kajing kod kadek kajing kordet ka basirkai naga bakum ki ki brio ki basania om ha kajing le fresh ki basania ha kajing le jong ki kita akan di conclusion jangan dijadikan. Iki beri kita bersani agai, hak jingle Chris, hak hok kejengu, kita bersani agai, hak jingle jongki. Para bangai bayi jenga, pila ban ruai, pila ban tem, pila ban nyelap, pila ban ikai. Tang kawai pin rum seka ket kejengu belai, data nak hok Chris, kaba ul ai fi men ba fisania hak ai boleh halo jong kadifna. Amen. That is the only certificate. Tang kata ka certificate. Hato ki bangai ki ha maka pop yes ki lepop ki bangai ki lepop hadu kata-kata teng ki ko bakin kalam no pen ban kin yeng pat bakin kalabamon. Amen. That is Christian life. A genuine disciple will fall into sin, terribly fall from the grace, but he will return back to God. Un pai pat shau blay, un pat ma biu blay, un sliang yu dry, un sliang yu khing ga jo blay, un wa di ka jing patamai pat ka jo dry, uta de bangai ibo shisha. Kan ba u bangai di bom shisha, un le pop, nei ta ba siu si ka pop ka bole, un le kmen ro ka pop ka bole. Kata gede, ka jing mam long sentra ba shisha. Kini ki false prophet preach the false gospel kitip di kitab begini ada nih. Kelam ni kibriu begini page ka di snapres but kin page ka jingle jom ki but kiro ki pingsan komta al khat ka jom le kin saya lamru yi ki bon ba kibriu ki sni menong ka di snapres kampat
kampat biang nak benda ke kaji pening hablek ke ni hablek ke ni hablek ke ni hablek ke ni lamda pilih gini pilih ke dia ke hima ke jong blai kat ba ka the gospel ko kum khtin ke jong blai ke ni la pen em ni ke jingat hi dau krisi da ke da ka jing ai ai hi bagata ka jingat ka bang yo ka sei pan ke ya ki so ba kamot bagi so ba ki pen em ni ne ki so ba ke de ki saki bala pen em yang ki bami na ke jing pen em kris ka ba ula ai ya ni balwang ne som ngi duai ong khlek no nanga phi ki baju trai paman kamu nong ne kawan nak tingrik anomia kamu nong ki ki briu ki bam ko ngu ya ka an ka jong blai ong banga ki bam ju ko ngu ya ka an u blai kamu nong ki kentai ya ka tien u blai ha ba kentai ya ka tien ju blai kentai ya u blai ha ba kentai ya ka tien u blai kentai ya no ya u blai kadang kadang orang jom ni berjumpa lagi bangkom ni. Character is satisfactorily tested by the fruit of obedience. Jika jinglong Kristen jongi, latenju dah usah jongka jingkong. Kini kinong ikai bakal kem lah ban kau. Kini ki false disciples ki bakam bagi dek Kristen, nama kem dek Kristen. Kem lah ban kau. Walak kau ban kau. Boleh nama bagi dek ki mampat share. Hamen si buku jong nampak khas ini ki. They are unconverted. Kipat yo eka jing panem. They are unregenerate. Kim payo yang kita tahu mai jong blai moment sim beko jong blai. Kim pat semuan sekejing kelap amot. Kilong kiba donut. Kum ta kim don ye kabor ban ko ngu ya kamon ka jong u blai. Tongin pelut bor ka jing duai ka stop. Pai pai ka jong ka jing jong fi. Ha so fi anomia ni kam na. Omboro bong atra ki banyak rung sa ki hima ka jong tang kita ki bale e kamon pa ki bala bale kamon pa ki tang kita ki blamat ni ka chimpen ukres ha ka do no jong ki pada ka bor men sim ko jong blai ki la ban ya chatran man pencil bhai yo trai masleng e kamon jong blai ban i yo blai ban i yo ukres ban i ka ktien jong blai ka jing duai ba ki e baro ki mean of grace ki blai a yang ye bangin le ko ki khon ki jong blai hende ka jing ken tat ka ba kom kita ka penchi sayang ni bangim long ki senran ki. Before we pray, hatu filan shania akan jingle jong fi ne fi shania hau Chris barka ek Chris tu le lawan fina la fi shania akan jingle jong fi probably fi shom haka jaga shom jong ki Pharisees bagi nong tho bala ki nong kai bakla ki boong kadik now Chris kampat piang la fi ong ru fi rung ba shaka ket ublay lang ba kadik now Chris penban hata fi say ne em yakisok babha komo Kristen fi sliang ne em ne kamon ublay fi sliang ne em yo Chris fi don em ka affection ne ka bantau Chris do you love him or not or do you love the world do you love sin do you desire the will of God hata fi sliang ne em le kamon ka jong ublay my brothers and sisters when you go to heaven none of your deeds will justify you. None of your deeds will justify you. What will justify you is the righteousness of Christ. He said, enter through the narrow gate. It's Him! It's Him! Rumah kadang bakim, Deu Chris. Apa pinsani akan dingsna jangu, kahong Chris kan wan happy, berkata kan ikan certificate ya kaban an pingsan ye fi, hakmat jangu blai kupa ubako. Wang long pi ki bajana ko bok pa ba pnang long ko bajana nyimla long ki bajana ni sto ikata bangla long ki bajana de tang lang ba ka dik now Chris ba hok Chris hai ka jing em jongi ba Chris un pe ba blai pe yagi unum pe chu ke jing paman jongi anu i ka hok Chris ka tap yangi ba ka kata la pin kesan yangi un i yangi kompang ngim jule pok menno menoro nama ka hok Chris ka tap ya ka jing em jongi he will see as if we never sin because of the righteousness of Christ. Tang baki belu gilek kamba wat ong baki dei na ublai lada kim kren ni kajing sha jaka ketien jang ublai bon ba ki sawan ka bakum kini kinle hakarta ngotrai ta baki dei ki bele ka bos setan pan pen thami ki priu panyalam baklai ki na kajing sha jaka gospel Christ hatu fide ni em ukristan ubashisha lahoi file ni em de kaman ublai yawa menen men me file pop tambah pinggan ke jing kata on bale pop
Piso bang ta. Yesterday you might sin last night, but when you sin, you don't even pray and ask forgiveness. Rather, you are enjoying in that sin. If that is your character, probably self-examine yourself. Then you might be you are not saved. Probably you are not saved. Like Philip Bob, ada kamdon ke jing tak ko dor jong Philip right. I have sinned against you. Ablay, ngala Bob percaya me. Oh, you go with a contrite heart. Oh, burdened heart, broken heart. Akmat jong oblay. Probably like kamlong kumta. Pimpat yo ka jing padem ka basisya. If you never desire Christ, if you have no passions and no affection for Christ, and if you seliang mati hidup Christ, balik kemanjau, berpinsul bahayu, probably you are not saved. Laban day, ba pimpat yok ya kajing padem. If you spend more of the time with the world, for the world, and peluk di kapur, nakam di kapur say, babadi di kapur say, probably you are not saved. If you don't read the Bible and pray and do all things that God wants us to do, all the means of grace, with the zeal, daga jing hem ka bau blay la buah ni, probably ngimpat yo ya ka jing padem. Nginam la ban le daga bor ka jong himre men sim jong blay, unai ka jing bangin seliang yo Chris, bangin penso bha yo halaki sni baro ong pol daga Filipi. Ada film don ni kini kiso jong ka jing padem ha ka jing em jong fi la bandai pandai bala khot do blay bala jit do blay sha ka jing padem narau petos wang pemno make sure your calling and election pentikina ye ka jing khot do blay ba ka jing jit do blay ye ka jing em jong fi. And if you still trust on your religion and on your deeds, righteous deeds, on your merits, you think you can earn heaven by what you're doing, probably you are sitting under the false prophet and a false pastor. Ladafi ang baat pingsan nga hasmat jang ulay, teki hok di jonga, teki jingle ke jonga, teki niam jonga, teki tak jingle jonga bakan yo ka jipenem. Laban day fi shong hapok kejat jong ki nong ikai babakla ki badina ye ka Kenal Chris, kita pengkesan ye kajing le obriu naga benta, kajing pengkesan naga kat kajong oblay. If you are strong, if you have sit in the church that says, unless you baptize, you will not go to heaven. Unless you do this, you will not go to heaven. There are so many. Kita kikendon, kita kiong lamlale, gini film yo ke hima kajong oblay. Nga probably film i ke hima kajong le flight naga dika bertai. Ngasiam ye ka jing pen baptis om dai nama bakan pen em yang ngasiam ye ka om jang ka jing baptis nama la pen em yang ngasiam ye ka jing khawai utra I took Lord's Supper not that through the Lord's Supper I'll get saved, but I took Lord's Supper because I am already saved. Ngasiam ye ka jing khawai utra om man pen em yang ngasiam ye ka nama banga yo ye ka jing pen em ngalelo di kiai boro ban kongu yo blai om ban penem yang ngale ye kita boro nama bala penem yang banga sai yo so jong ka jin kongu ye ka mon ka jong ko blai kini ki priu ki bang atrai tabakim jule ye ka mon jong ko blai. Verbal profession had no value before the Holy God. Tang kata ka jing kla ka basaba ta karma sintor jongi kamdan ka value kama jong oblay nama kam pinsisha ya ka jinglong kristan jongi ka basha lamda ni le ya ka mon ka jong oblay. Shall we pray and be sincere and throw yourself in the mercy of Christ. Berat tadi ya ka jing snay Christ on try ngalang persang ngamla mga persang naga for sa bayi Raymond taong sumanga try na mameko try ka jing jonga ngamim sumanga ni me mapo jonga ya rapi nga bangalaban le ka bon jonga rafile po ka jing jonga try mami nga I have sinned against you and you, Lord. Forgive me. Plead before the mercy of Christ. If you have never desired Christ, then Lord, from today morning when I go home, let me to please you in all ways. And if you jumpa man pensobha you try ka jigim jofi on try. Nang ni sakangan mi man pensobha ye me dan le ya kamon ka jom me. Baru jisu wong ye kinang kai baklawang taki so jong ki
Finitu kilong kibakum no. Kadang juru ye ki banget ki bam shisha wong na ki so jong ki fintep na ki deni em ki banget ki bam shisha ana ki banget ki bam shisha atrai kinong udong ki sedin jong ngam ju itu fi kinong le bam man phe he fi kinong le bam man dong in the way I can get step dry I am poor in spirit. Kalong berduka kami sini. Namangatip. I can't make it, Lord. Ngamla dalam dia try. Nasliang ni kahok jumbe. Mga suto. Kahok ka jong agal mla apeng sana kawan. Cikut kicau. Melang ubajanai, mekuai ngabang ubajanai. Ka standar kalahai try ngamla everyday try nga displease me. Malakas niya pensusi ya me. Ne I know you can narugin. I know you Christian. Ubana ka dingsna jomu. Elaban rung. Klem jeng syati nga kmalakad ng snay jo me. Namadaka ko try ngayop diang ikahok baga jing mapay baga jing snay baga jing penamay. Ngam seliang ye me. Ngakam mengadayu Kristen. I claim that I am a Christian but I don't want you. I don't obey you. I don't desire you. I have no affection for you. Ngakam mengadayu Kristen. Pemtangam yai ban me. Ngam kuai me. Ngam seliang ye me. Ngam eat ye me ko try. How can it be? Before you say this forward, get thee behind me, I never know you. Shua benong ini kita ke bakando, lecturing jangan amji itu ya fi, try kita yang ini bangin suatu ini jelang Kristen bahasa. Kadang ilang profes ya me. Air bagin proses ya be kajigim jogi bakata ngam penmipa di kisok baba bagin ingin sliam ni kaman jome halaga singi. Yes we sin terribly all the time, but Lord let us not rejoice in sin, but Lord seek to turn to you and repent. Tentang ilang pop sisa ko try ilang pop ano kata ko try kumgi bagin penman nam layon sim na man pingkando lagi bagin pai shame ko try bagin pai shame ko try bagin wan ni kajing ma e jome bana kajing tang mai bor ka jame ko try ya play jonga is not a joke kam ne ke khana puris kam kai ko try kadai ke reality me kran bakan saja sibun bagi bakam bagi dai Kristen kina me ye me ko try nama galanti jo ki galanti ka bakal lo but sibun ke nyai ko ahta ko try. They don't care sin. Galanti ka bakal kamot kim ju kuslai span ka pop le pop ka bamon ki misuse ka grace ki penang kam bakal ki jai ka jame ban nyai le pop ban le kemen ka pop ko try. But if them ka percay ya ka percay deny the gospel but just to be a part of religion, that's it. They want God. They will die finally, oh God, but not us. Humday mangi ko try. Ring yang ni seladi dekat na jome. Damen se mako jome. Bagi long tu penret ila di halakas ni wah ikut sendiri jome. Namangi tep bagi melak belong di berjenai. Ta praise God o Christ ulong. Kajing ada kot bas kem yang ibadah ngiyok ya kajing penem baladang ngiyok yo Chris ngin imro naga bentau Chris. We will not entertain sin anymore. Though sin may be there. Ngino may less of hash makapok wala kapag kadang na makadok lang doon. And right ngayon kon sa kajing ayo Chris. The moment sin yung nagkakatiyang siyang online.
We will not entertain false gospel. We will ngin milai gospel of the gospel. Ilong ablong sincere bagi gospel. Saved by grace through faith alone in Christ alone. Lapan ini ngin gajing hi Kristi. Om dan gajing ai gajing mulai kerang beri umi opas ngau serong. Kadik fana kalabiang nanti gajing penem. Kaya ka boleh lo kadik fana kalabiang na kata gajing penem. Nginom entertain pa ikiwe ki gospel don tawi gospel. O Chris layap nama ki pop jemi latep o lami patro. Musuan man syau pat ila ki jong hi. Ngin pencisya ko try. Bangilong ni em ki basisya. We have to self-examine ourselves. Are we genuine disciples or not? Are we genuine disciples or not? Hatong ilong ni em ki senran ki ba shi.